Kumlevi bro sisi na prias ba IP ni ke video ni klimat ngan IP kena di report kami dei buni kunya jipang coronavirus ni COVID-19 kadu ni kesengi kani kade ka spotrik jung bana ya yong arjar arpo bat ngali ini ka report kani klimat kade ka por khandai beje tam kani ka mit bat kini kilong report ndai haswa ba ngani chata ya kani kwa ban banai kniat ijing lam khamat pakata kalong ba ya kani ke jing shisha ka ba ngalap ha ka perthai bro ko wei ba ka ba itna tam hang ni hasla perthai kamde ke jaka kamde ki lum ki wa kamde ki merat ki sentiu ki skut kamde ki ki duriau em kai ka ba shem kalong ba ka ba itna tam hang ni perthai day mengi ki benriu mengi day ngi ki brio day ma pi we ki baju pe ki kani video na ko ki singi ko pan bat kani ngila ban sakhi baro ngila sakhi bengila ban menjur kani ka day namar ba kani ki jing lockdown kum kani ka penlong ngi ka penbo ngi hapo jingi bengi ko ban mi sebar ome ta bengi ni i ka perthai do bengi ni i ki dur khmat chung ki brio hagilenti ki singkin haki yo ki hat haki bus ki bengi shong ki bus sao ni ki maxika ni ki taxi ni ki mot pran ki police bazar lani ki yo ki hat ki snong ki dong ki jong phi lani kala banong ki bus ki station bus lani keleng ban kita ki jaka baro ni kwa pani ya kador khmat tibat kani kari kabanga ngasham kalong ka itaran tam hangni berthai magata kade maphi we pi we banga nga kwa ban mi station bar banga kwa ban mi no na laying mdei bangani i ka perthai ka mariang mdei de bangani i pi we ila bang ne kendo kelinti ki singken bangi la ban yo ban ekran ya khana ila ban yo ban khublei ban yo ban kedop ban ya lang but ngila ban ya ngila ban ya shongkai ki jaka boper but kani ka wanra ka jing kemen ka wanra ka jing long ladang tien nongwe ka jing long complete ka jing long daplut but ki im lang salang ka im habadan mangi ti ngakwa ban ong ipi ni ko lada pidan ha kanu ka benta jong jing im la pidan ha bring jing jar ni kanu but kala ban penlong ipi ba pi pen sngo red pila ban sngo snail ni pila ban sngo mong ila de ya kai ba pi long ni kai ba pi phim la ban long re wat klet ikani ba pi long ki ba itna tamani berthai ba pi long koridor ba pi long kita ki ba la nyokor mo pi long ki ba kongsan ma pidan ka kamram ma pidan ya ka benta ka kraw im lang salam bat mdei dang kata pidan ke benta ka kraw bat hakani ki video bat hakani ki channel ke jangan lebih subscribe kalau ngi mentoi ba ina ti andre like nya kata andre pidan ru kiwe ki ba pi long ke jengker hu nam tagi im lang salang pi long ke jeng mentoi nam tagi im lang salang ban what sharp ban what nget you know ki ban batai pi da ko moi bat pilong kita ki ba koridor pilong kita ki ba koridor pilong kita ki ba kongsan pilong kita ki ba ke perthai ke dan kam namar tip ya kani gawe jing sha ko ma perthai kum kani tip kani gawe jing sha bala da dai ba phimi ma phi shabar ka perthai kala apan kul marlut tin na kata ka daw shong hayi ngasem pilong ki bala nyokor piwe pilong ki ba kongsan ba piwe na pleng jong pi kilong ki ba itnat ki ba brio bagi badan ya ka long renyeng ka ba la ban pertu ka badan ya ka man ya ka jing itnan kidur khmat ki jong pi hak long renyeng ki jong pi ban wan ai ba kata ban wan ai ba ki im lang salang ni manu kin shim no ya kata na pi mo ti ini di khubor khniat ni ba kwa banai na liang jonga nam ta jong pi we mata ni yang wot shik report ti berti ki report ki long kum ne haga perti bro ko ina du ba sedang ni khnyang jingpang hadu ni ka khlemat ki brio ki ban yo ini khnyang jingpang mata ki lakwat ka khat saulak nyop khandai hajar shis pa de pu prangut no mesisien kala kod dia ka khat saulak nyop khandai hajar shis pa de pu prangut ti ki badang dan hapo ka jing sha sumar hadu ni ka khlemat ka bumut ki badang lo aktif lan ki badang dan ki badang sha jing sumar hadu ni khlemat ki lakwat ka khadui lak san hajar saus pa nyop khandai ngut ban nalor nang ta ki dan ru ki ba bila khala no ni khnyang jingpang ba ta kala kod dia prapunyo hajar khandai spa prapunyo ngut bat penbut pat nang ta ki danu ki bala yo khya bi bala mi no ki hospital bi jaga jing sumar ke jongki ba ta kala kod dia ka lailak rip 1,000 riu spa prapun riu ngut
te nalor jung kini kidan kini kiri ru ki balam khmat ban bun uni khnyang ki ban yo ni khnyang jingpang ba kata kalong kiri jong ka perthei ki belong santeli ko mga juai mana kasni ba kata kalong ke US ka bamanta ka don ko ma saulak arpsan hajar praspa prap khnai ngun tinang taru kumju ka kawan baar ke Spain menta ka don ko ma shilak 1,000 relus pa khnai phungun ti penbut pat ba ke Italy menta ka don shilak lai khnai hajar saus pa arpu arngun menta ka Germany kerdan basau ba ka don menta ka ma shilak prahajar arspa arngun ti ka kerdan ke basan menta ka dangwan ke China China menta ka don ko ma prapla hajar lai spa san ngut ti nalor nang ta ki ri jong ka perthei ki ba but nadin ki dang but nadin jong ka China re ke India hakani khliman menen ka sngi kadan menta ar sngi nen ba mishi sngi kadan kerdan bar fusau pat menta ka sngi klakiu bet wood na ka kerdan bar fusau ka kerdan ka bar phuai te ka hakani khlimat ka bahadu bangale ini ka video ke India menta kadan kumba 1,000 news pa phuai teliki case nadu basdang hadu ni khlimat kadan kumba 1,000 news pa phuai teliki case ki ba confirm ini khnyang jingpang te bat kidan kuman 1,000 live khnai ngut pat ki badang don po jing sumar nata arspa nriungut ki de bla khlap no ni khnyang jingpang bat kidan ru kumba sanspa khan nriungut pat ki bala sha discharge no ni ta ki hospital bagi jaka anjing sumar ki jong ki mo te nalor nang ni ki kidan ru kini ki jela ki ba pher ki ban bun kini ki number le ni ki ban bun ki ban yo unif yang jingpang tingan num ailut borokhai dengan jar tang ini santeli ki jela ki ba bun hakni ka ri ki jongi ba kata kalong ka Maharashtra ka Delhi Tamil Nadu Telangana ka Rajasthan te kini ngan batai badak bai yenu joru bar ki number nen kesngi mo ka Maharashtra nen kesngi ka don kumba 6,000 pa lepsan gut ki ban yo inu nyang jingpang te ban hakni kesngi ka don kumba 6,000 laispa ndre pusawngut ti penbut pat hakni kesngi haka benta ka baar hakerdan ka baar kelawan ka Delhi nen kawan ka Tamil Nadu bat menta kesngi ka Delhi ka kot kalakot ka praspa khnai pu prangut nen ka dentang kumba ndrus pa rip khandai menta kalakot ka praspa khnai pu pra ti nalor nang ta ka danru hakabalai kerdan ke balai menta kawan ke Tamil Nadu menta ka dan kuma praspa lai pusawngut hen kesngi Tamil Nadu ka dan kumba news pa lai pu pra menta kalakot ka praspa lai pusawn dei kalahir ba kerdan ke balai tiga basau ke Telangana menta singi kalakot ka saus pa nyu pulai ngut nen kesngi kadang dan ta kumba saus pa arpunyo menta kalapoi ka saus pa nyu pulai te ka Rajasthan henen si ka dan kumba lai spa prapuwe bat menta singi kalakot ka saus pa ndru pulai ngut te kumba kalongi henen si kini ki santeli ki jela ki ba lam khmat menta singi ki dan takini santeli jela ki lam khmat bat ki ban bun ru ki jela ki ban bun ki ban don ki ba khlat te kata ka dei ka Maharashtra ka dan kumba khnai nyongut ki ban khlat no ni knya jingpang penbut ba ka Gujarat menta kalakiu syaka khan nyongut bar ke Madhya Pradesh nen kesengi ke dan khanriu adu menta singi ke dan khanriu tin re ke ba lam khan menta di Maharashtra Gujarat ka ban bun iban klap ni kanya jingpang tin lor nang ta ki dan ru ki ba bun ban shadow charge no kataru ka dei ka Maharashtra hi ba ka dan menta ka ba shispa arsan ngun ba shadow charge bat ka Kerala menta ka dan kuma khnai phun riu ngut ki riu ki ban shadow charge no na ki hospital bat ki jaga aju smart ki dam taw ni kanya jingpang ti kulum lang kumao mene ka India ka don kuma 1,000 news pa riu ingot ki riu ki ban yo ni knyang jingpang ring ka phi ru pin suthu pin shai ka ni ba phim di ban tieng ban pek you number ba ka kiyo mo number ka long gum ni karukum ai yakini ki number nadu na WHO hi kalong ba ki abi ni number nadu pas dang din lu sedang ni knyang jingpang ki nyow be kan nungut kita gi blak sakhta subu menta ki la sakhta shispa ngut ki bu shispa ngut tin rel redi bala jam kana samphungur ram utau number sispa undan bai bikin plus ben yang ta kani di kerukom le ka songki khnang bikila ban bud din bakan nungut ki bre kila sakta na uni khunyang jingpang mo tin rei kuma ong phi mane ki kedan kuma 1,000 news pa 1,000 ingot ki number ka jingsali kala ki kumba shi kot ikashi hajar tli
AI ko mashi hajar li ki kes ka san ja pras pa ru san nin kasngi benta ka poisha ka ru hajar news pa ru puwe te ka kala ko di ka shi hajar tam ye tenre nginum pe tengi te ki number mo ki ba lam khmat nomor begini ki number ko mau IP mene ki di ki bala ai nadu basdang hadu menta kan nungut ki brio ki bala yo ini khnya jingpang tenre ngi di ban smooth ru ban hapding gini ki ba yo pang idan ru ki bala yo khya tin rei kani ka number ka total number mo ka jingkhen kulum kata ka balom rio jar news pa andu phuwe ke kani ka jingkhen kulum ka kan khamduna banya kani nomor ba kadang dan kidan ru bala yo khya bat kidan ru ki ba lakhlat no tin rei kuma kalong menta sngi kadan ko rio jar live khundai ngut ki bre ki banang dan hapo jing sumar mo te wud mentang ini phai pat sha kan notice maka notice ke jongi kelum lang menta ka dan kuma live hu south li ki case ki bala yo ten rei iwe Manipur pat bala yo khya no bat menta ka dan no kuma live hu lai ngut kemut klik kelum lang la da khenang ki la dan kuma live hu lai ngut te wud menta ka IP ni report kat kum kani ka website jong Ministry of Health and Welfare jong ka India bakata ka long bahasa menta sngi kala kot dia kar khnai ngut tenang ta ke Arunachal iwe Manipur arngut dari balayo khiano iwe da Mizoram iwe bat Tripura iwe ti bidang sahi ke de Sikkim ka Meghalaya bat ka Nagaland ti ke bamut haka jilla kani ka thanstel mingi ki jongi bro koi bagi bandan mentahi ado ni klemat kinong balai pulai ngut kidan ki khubor ha ki hakil khne kan ta baladap laong ba kala dan ka kawai ru ka kes ka ba uwe urang ba ula khlat no re ya kani kin sa penting na kan hadu lo shay gisni ten re ka hadu bangale ya kani ka report ka bang page ya kani 4 dan kan kanu kata kes ka banong ban khlat hapo sa bat ye report bathmai ngas IP ka hadu lo shay gisni ti like ni kini ki like li jula ha kani ka notice ni thanch te lamingi ki jongi ki dan ru ki benta jong ki union territory ki ba hakani gar India ba kata ki kenthop ka Lakshadweep ba ka Daman and Diu ba kenthop ru ya ka Dadra but Nagar Haveli ki ba de ka union territory but kini ki santli lalong no ki jilla but ki union territory jong ki India ki bampachum shakhta te but kelum lang baro ki jilla ba shakhta ni India ki lakot ka life huai tli te lain nyata Meghalaya Nagaland Sikkim Lakshadweep barka Daman and Diu kidi bampat shim la shakhta ani kunyang Jepang hadu mata mane tikidan bakliru apo Assam kidan ka kanu teli tigi district ban ki bala shakhta bakini kidi ki district hakaba kita ki bala yo pang kiwan mo bakata kade ki baningkong kidan ku makhlar li district bro dan menta ki khalar li district bro kita ki bala shakhta ani Jepang bakata ka kenthup ya ka Kachar ka Dhubri ka Golpara Golaghat nata ka Hailagandi Kamrup Metro nata Karimganj Lakhimpur nata Morigao nata Nalbari nata ka South Salmara Mankachar Mankachar ki kini ki khalar tali district ki ba shakhta hau hu ni COVID-19 hang thi hapo po Assam hadu menta mane ti hak bai dei pat ba kani jela ga jongi kumba phi ha ki news channel bat ki lar pathai ko bor ni kot ko bor ko jongpi kandon ka jingpli ha ka khatsan tarik ti ri kini jing tep ki babnya ka sme phi sumha ban pej ha ki kot ko bor bat kumjuru ha ki news channel ba fer kumjur ka all India radio ka ba IP kini ko bor man ka step ti la kalong haktin jantial ni haktin khasi bangi la mistu lang tin re boot yaki snap yaki hapo YouTube lane la kalong ikot khubor ni kanu nur ko ba phila ban yo i ni phila ban yo somo tin re shim khya kani khna bangi la ban yo bandan bingila ban yo eta jingtip ka ba dan kam ka ba kerki la kalong hagi district ki jongi la kalong ki shnong ki thau bangi ni don ti but la shai ki sngi ngan IP ru sa khanyat ki nuksa ka bai dei bu ni ku coronavirus ni COVID-19 bu kumnung ila ban yada yela de ti katang sa al shai sngi ka ba yo ban ne bat ki ni para ki jonga te yakni ko isha bangan ngan pun ni video ngaka ban ong IP ko ka long ba ka jing yele jongi kampat kut mo hoi kata ka jing khang jong ka snong la banong na ka circle na ka circle jela ba kan pli ndre kamut ba ka jing yele jongi kalakun benta kadang dan ngaro jing sa thai pa ngam kwa su banle kala ka dawa palat ka met ka phak ni ka por tin re
ya kani pat ka hajing mut pat ka don bi kani ka jing ketik jing mut ba ka jing pen kan mau na por ba kani ka thama kampat kut satya bangi dang hap ban yale bangi hap ban yang yale na kawai ka sing shi kawai pat but kani ka de kawai ni ki rukom ki ba ngala ban yang yale ba ngala ban yang yale nam ta ka jat pun riu nam ta jungi wi pi wi mo te but ba ka hadu ban napoi kata kapor ban no bangi la job da shisha te ngin hab ban nang yele da kanu ngur kom ngila ban le kalong bangi ni rap ki lang salang nang yele rap ban penshai ki brio bat ki wi pat ki lat ki bangi la banai da ta gi lang salang ga jongi te ya matahi ngadon tangkan ni bangangan sam bat phi bangan ai shi te hadung ni shem biang pat bat phi hakoi ba kapor Perteng jongani Fernan Rani ni sa highway kabun ma katrok kini di kitrok ki banwana ki bawan ra ki ji bam ki di jing don kam ki ba don kam kerki som himo te to nga try tangkat ni ya matahi te ya ki badan kam jing don kam ki ba bat ki report ki ba kham don kam ru kindang wan sala shai pan makana ya IP ki report ngalandep pen thamai ka sarkar pedeng hadul shai kisngi ya hadung ni syam biang pat sisin kunai